Ka Khasi Hills Autonomous District Council kadeka weni ki bor sanchar kabalasha akta jorbha na kejingwan linshop jonga klam COVID-19 hakini ki arsnem tam. Batkat kum kejingkan balai kaneka council keladu onong hadu shipau klur tam kapisa tang na kejing bamwan siu jong ki patba ya ka khajna professional tax. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Uba Titas Starwell Khan. Haka khatnyo terek urampang arhajar arpuar ulalum ni kejingelang jangka Executive Committee benekran halor kene kejing duonong. Bad hakene kejingelang la ajing ken ba kejing ulum khajna jangka council naka professional tax hakisnam ke belalet kalakot chaka khat sau klur tengka IA nrei hakene ka kenti ka bamenta kejing seo ka khajna kalakot tang kombasan ne hnreu klur tengka. Namar kejing aidau jokinong seo khajna ya ka klam COVID-19. Namar kata ka council kene kejing alang kala shemekarai ban pentrai kamno da kejing seo online ka khajna khnang ba kinong seo khajna kinla ban seo hakapor ka babiang. Chief Executive Member ula pensyai ba kene kejing bam wan seo kipat ba ya ka khajna kamdan benta AA bat kejing pendan kam bakla ya ka pisa jong ka professional tax. Bad ula pentip bagajing toket halor kejing pendan kam baklai kapisa naka professional tax jangka council kadang ya cekmat. Ka budget tau senam kam da de ka ba pair ka diga jui kanum da don jing kala dan jing pengkala ni yang tai ka ba kendon ka jing penbej let's say hakikat tu kat ni tilikimat beda ibat ki department ki pair kebaar ketika jing pentrikam ya kenika tight scheme keba ni layo ya ke first installment mentala katukan ni benai but ya tai kumnu ya rukoman pentrikam ya kani namar ba kumo pitip ba kenika scheme kade tik tang na benta jong kaniki water and sanitation de ni tai ya kimat bagi kendon kumnu ki kriteria bagi khot ki jongi lani ki constituency ki jongi ken submit iki scheme ini ki proposal harapan penkre bat bah rajuk apor wilayah tai ba ngin penkloi ke bat pentrikam iki scheme nang ba kan long ke cimantoi na penta ki snong ki thau pakan poiru akapor ke babiang nang ba ngila ban pentri kampat ya ke second installment ke ba ngila ngila yo priang kawat la da ka sarkar kampat pelai pesan rei kadai ke ba la don ba sarkar ka ba ngi keren hang ka professional tax ka ba ngi ya ka jing bom kit khia jong ki breu ki ba de ban siu ya ka professional tax ngi babun ki traders ki ba bun ki nong khai ki bun ki industry ki ba klem siu ke ni professional tax te mentang idang perkhat ya ka ban penkloi no ya ka online system ka ba kila ban siu da ka online te ya ni ngina IT ya menchat bai penkloi ya ni kat bala khnang bakan pensuk iki pai baru ki ba de ban siu ke ni ka professional tax bakin siu leng ba ka online. Hakawai pat kaliang Chief Executive Member uli thu bag Executive Committee kelapan kre barwanra ya kamang tengka jong kesnam arhajar arpulai hagdor bar jong ka KHADC kaban sedang naduk kapra terik ubnai leber arhajar arpuar uloong bahak ni gedor bar ke Executive Committee kan amwan ra satya ya kibil ki batamai nrei anra tang ya ka kaipot jong ka Select Committee halor ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill arhajar arpuwei. Nalor kani uliat ho bag Executive Committee kelarai bantau ya ki Town Committee ki banpet ka khot ka subah ki shnong ki thau ki badan hasor shillong. Uba Titas Starwell Khan ulong ru baka council kan sapha rekjing tho ban panjing shai na sarkar jela halor kejing rap na sarkar pedeng ban pen khot ka wa amkra namar kladon kejing kedau bagi district council ki dei bandon lang ya kata gebenta ha kejing pen khot ya kiwa. Halor kejing ya dei pat kejing jabo mo ke jong ki jaka ki padon kham tam hang ni po social ki bahap po put sam jong ka district council te ngila ya kren hang ni kat kum ka rai jong ka yeng ka shari ba lakum nu bagi de ban form ki ni ki town committee ki ban pej tang ya ka health and sanitation ka pamut ka cleanliness ba ka sanitation la ni ya ka jing khut jing suba ha ki snong ki thau ka ba ka yeng ka syari kala ai hukum
te nakaliang ka jungi ka council ngin simkhiai kan